Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Prime Minister jong kari Narendra Modi menen kasngi ula kentui ki paidbah kari ban long ki bala kyrteng batru ki ba pek ngor bha bat ban yetli bat ban pynkhreh hadin bajur kathma ha West Asia ka bala ru ban kata e ka parthai baroh kawe ha ba kren ha Lok Sabha uroong ba ka jinglong jingman kam long ka ba Kyrshan batru namar ba ka jingne Islam batru ka jington kam ya kari ban yetli kum ha ka ni kapor batru kum ha kapor ba wan u COVID-19 ha ka badan kamru ban long ki bala pynkhreh ya ka jing Asia ya kani la kren ru halor ka jing ting ya ka jing duna jong ka umphniang kumju ru ka jing duna jong ki LPG cylinder la maham ru ikibriu bakim dei ban shim kabu ya ka jing long jingman ha ka ba ya ki tanat sarkar ru ki la long ki ba pek ngor bha ya kani da ka ba benrap ru ba la pen khlan ru ya ka jing pek benia ha ki kaput ki ru duriau bat ka cybercrime bat ki wiki shu la kan turu ya ka sarkar jela ban yakhun yaki khubor thok lani kita ki fake news bat ru ban penlum penlang yaki tiar badan kam lani kita ki hoarding kumju ru ya ka jing ditu hakum kini ki por umodi ulo ongru bakani kathma ka penthut ya ka khai pateng ka penthut ya ka shngan bat ya ka jing shong shngan kumju ru ya ka jing yarap ka India yaki Bri U hakaba lo ongru baka than ka badan thma ka long kum kalenti ka jong ka khai pateng bakong san ya ka India khantam ya ka umphniang lani kita ki crude oil bat ka gas ka bawan ra shakari lengba ka West Asia haju ka por la kadawru ya ka jingsngan ki Bri U nakari ki basa bat ki batrei hakite kiri ki ba la sngokhyaru lengba ka soka khantam kitu ki badan hapdeng ka jingmensa